ïa Myntri Rangbah jong ka jylla ka jong ngi, i Sir Conrad K Sangma, ban bud dien halor kawei na ki mat kiba kongsan bha ha kaba ïadei bad ka surok Nongpoh Umden sha Sonapur. Kawei na ki mat kiba ka jylla baroh kawei ngi la ïohi ha ka jingïaid lynti ha kine katto katne ki taïew kiba la dep. Kane ka dei ka mat kaba la slem. Bad na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat ym shym la shongthait ban bud dien ïa kane. Bad ka la don ha ka final stage. Bad kumba la long ha kine ki sngi kiba la dep, nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh sa shisien ïa baroh ki paidbah kiba la ai ka jingkyrshan, ki riewshimet baroh kiba la ïadon ka bynta kaba khraw ban ai mynsiem ba kane ka kam kan urlong. Bad mynta ka sngi ban bud dien shuh shuh ban pynstet ïa kane ka kam, ngi la ïoh lad ban ïakynduh ïa